seng WKSU Central Body kalalet ya kendo yu Deputy Commissioner Shaphang Gajing Hiar bat Gajing Duna jong Kathany West Khasi Hills District katkum ka report balami ina ka NFHS Aniti Ayok 2015-16 katkum ka jihakran jong ka seng bat UDC mentaka sengi ka shitarik nailar arhaja ar paulai nakaliang UDC ulapan pa ba ula shimkhya ya kana kam bat ula let buddian ro dalade ki jaka ki badang Saadin nakaliang UDC ula ai Gajing Penshai bakadaw ko bapen kalalong ya ka district ban Saadin kadai Gajing Duna hakaliang ka pule puthi ka kot ka khya kilong kemi kha khunlung kilenti ki sengkien Gajing Duna haki network bat Gajing Duna ban link ya u Aadhaar card bat kiwe bat ru UDC ula ai Gajing Penshai ba Gajing Duna ban link ya u Aadhaar card ka ailat ya Gajing Bamsap haki shnong ki thaw haki tanat sarkar bat haki kiwe ngi ka seng ni wer ya u pajba asngobha ban link ya u Aadhaar card lani ban apply ya u Aadhaar card khnang ba shibun Gajing Mentoy jong ki scheme na ka sarkar kemi bat ka sarkar jala kin sawan haki ying haki sem jong ki nongshong shnong jong Kathany bat Gajing nang kiu jong Kathany West Khasi Hills kan sakiu irat yang khamtam hakaroi kapar bat hakayo kakot hakabede bekene kamat kaseng kanang yai buddian nakapor syakapor banya trelang bat kibor sarkar nakabenta Gajing Bha jong upaj ba la let ban yakno yo Deputy Commissioner jong Mustan apa kade kene kamat kabalami au halan pos akabala batai ba ka district West Khasi Hills jungi kalau de kata ka district kaba duktam haka state Meghalaya jungi te nakliang disil wa ai Gajing Penshai ba ulale humok ikene ka benta baru la batai ro ba ai ro ikidau ba Gajing Hiar jong kene ka thanjungi kare ba Gajing Duna plat haka kuli puthi Gajing Duna plat haka kot khia perkiwe te nakliang disil wa ai Gajing Penshai ba katkum kani ka report jongka NFHS pat ka NITI jong stam ada kan reu kala batai ba Gajing Hiar jong Kathany jungi Kathany West Khasi Hills jungi kade ba ki pajba ki dang duna bha panling ni Aadhaar card tengi ko sangi ai Gajing Pachlo repi pajba awanum don kanu Gajing ting wanum don kanu Gajing kulmar pa manling ni Aadhaar card amar ba uni Aadhaar card ude we benta ban wanra biang kata Gajing keu jong Kathany jungi amar ba rami kini ki scheme jong central government kini scheme jong central government lara klam link kini ki Aadhaar card ka central government kamla ban forward kini ki scheme Gajing don jong ni Aadhaar card ka ai Gajing Mentoy shi bun bhai ki pajba ba ka central government kala ban pha kini scheme ha ki department ba pher kum kam tama kini ka pat khia kam tam ki thanu kandom ada klam don kini ki Aadhaar card ka sarkar India jungi ka sarkar Meghalaya ka janjar ba ban pha kini ki scheme